khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union Thangrang Unit ryngkat ki nongïalam shnong ki la her jurip ïa ka jingpyntrei ïa ka surok ba ïaid lyngba jong ka shnong kaba don kumba 1 kilometer eiei. Kane ka jingher jurip ka long hadien ba ka KSU ka la ïoh ïa ka jingmujur na ki nongshong shnong bad kynnoh ba u kontraktor u la pyntrei torti shaba palat ïa ka surok. U Assistant Publicity Secretary, u Gratify Pran, u la ong ha ka jingleit jurip ka KSU ka la lap ba ka surok kam long shisha kaba biang katkum ka kyndon ba dei ban shna, hynrei u la kynnoh ba la shu pyntrei tang ban dep ïa ka. U la ong ba ka KSU ryngkat ki nongïalam shnong ki la pynsangeh shisyndon ïa ka jingtrei katba ym pyntrei hok ha ka rukom kaba dei ban trei. Kum advisor jong ka seng KSU Thangrang Unit, dap da ka jingsngewsih namar ba ngi leh bun ka jingujor halor ka jingïadei bad une u surok hapoh shnong jong ngi. Kine ki liang jong KSU hi ngi dawa na ki liang kiba peit une u surok, na ki liang PWD, Shangpung Division ba kin sngewbha ban wan peit da la ki khmat la jong ban ïohi kumno ka jingtrei torti jong kine kontraktor lane kiba dei peit shane surok jong ngi. Tang kumta hi ngin liang jong ngi, te mynta ka sngi ngin wan ban pynsangeh ïa une u surok. Tad ynda ngi la dep ïakynduh bad kiba halor ne ïa ki engineer kiba pher bapher kiba wan peit ïa une u surok jong ngi, ngin ym ailad ban pyntrei tang kumne. Sa kawei ruh de, na ka liang jong ka shnong ruh ka la dep ai da ka shithi da ka jingthoh, la dep ïakynduh bad u engineer ha Shangpung. Tang ba ki underestimate ïa ki nongpynlait shnong jong ngi. Ngi hynrei da kynmaw ba ka KSU ka ïeng rasong, ka ïeng ha ka nongrim. Ba lada ka shem ba ïa u surok, ïa une u surok ki pyntrei torti, ngin ym ailad, da kynmaw ka KSU hi kan ym ailad ban pyntrei ïa kino kino ki development hapoh shnong hapoh thaw da ka jingtorti. Hynrei kan ym pyrshah pat ïa kino kino ki skim kiba wan lane kino kino ki jingpynroi pynpar hapoh shnong hapoh thaw. Tang ba ka da kynmaw ka KSU ka pyrshah, ka ïeng rasong, ka skhem ha ka nongrim, kan ym ailad ban pyntrei torti ïa une u surok mynta ka sngi. Ngin pynsangeh beit tad ynda ngin la kynduh ïa ki engineer ne ïa ki sahep kiba dei peit ïa une u surok hi. Khublei shibun. Sngewsuk hini por wa i kam ki bru ki ïong ka chnong, kiwa kreh ka chnong, waheh chnong emlang chirup hini. Kiwa sngewburom leh ïa ki dkhot yong ka KSU unit Thangrang. Wa de chimkhia ki ini kam ka ma ïoh phi ha jingïatoh wa uni u surok. Sngewsih haduh katte katte wa i kam ka liang yong ki nongpynlait yong ka chnong. Ka jingpor kam ki nongshong chnong ini ki paralok dkhot yong KSU unit. Ha ka jingpyntrei yong, ha ka jingpynkhreh yong ki uni u surok. Uni u surok la duh uni dep leh ka waheh chnong da law chaba PWD, da chem u engineer, da klam wa ki ha jingïatoh u pynkhreh bha ki. Hynrei sngewsih ong hini por wa ki bor ki halor ki kontraktor em kheiñ dor ki ïa la i. Underestimate ki i da palat put. Te hini por ban sei i kam na liang ka chnong wi dkhot yong KSU ha ka wow pynsangeh chwa i ini jingkreh yong ki uni u surok u siang psiang ki o. Katkam ïoh phi ding la ki video wa di kjat eh leh da pra uni u surok katno tam la lai de kari. Te duh te hi khublei shibun ngai skhem o ki bor ki halor u chimkhia ki ini kam khnang wa uni u surok yong i mun dep u chna ini. Ïoh miat.